Abat kihin men dai kan ni kan kalau Jisu ong haba pi ong yanga pila dai ke senran ke jonga kamut tang ba pila ngej kala biang ye pi henry kadon kam ka jingle ka jong piru ya ka ba pi kam ye ladi ba pi dai kan ki khun ke jong oblai ko ki para bat kihin men ke jonga ngala ong menne kan ni kam dai syuk kesin ka bening kong ka bangin nang yalap ye ke kubor bangin na yalap ko ki pa jong ka yeng hang no pi don ko ki kami jong ka yeng hang no pi don ko ki kon samla hang no pi don na gini ke sngi pi don ka jing ye dei ba do blai ka ba jan ram dei shu ka sin ka bening kong ka ba na ka shintur ka jonga na ka shintur jong ki shakri ke jong utrai bakin yalap ye ka gospel ka jing pendemai and ray ka jing imbat ka jing ya lenti ka jongi kasuk ba ya ka ba mga bat mangi nginong tang kinong kam ngiong bangi long bangi nget yo blay and re ka jingle ka jungi kalong persya ya ka mon ka jong blay ngaken mau yo we rang ba balang haga we ka shnong kumban nyo pras nem men shwa haga ka jingya lap long hadien balawai ka jingya seng long ki pastor kita memesan ya se pastor ngin ya lang haga we ka yeng jong shakri jong utrai namar la slemba na do bala jiet ya ukumud hot jaga komite balang juan jingya seng shu balatip baga daw kalog baga kun jong u kalapang kayong ya kadaga brain malaria balong baga don ka jing shitom kaba jurba hado kata kaba unyukli jongka hagadaga por kabangi yalen ngadang mud dayu shenrang nama unyukli jongka ola haplot naga kli long ken bau tau rang ba wong habanga ngalayo iya gani ka kun bagapang ngam shimlawan shu shiga jingya seng namar banga dom yo blay namar bangong balay kan ko try banga mat ya gani ka jing kat ni balaong banga lawat keleng satlak jong ka bertay namar baga dikit han bordar kani bordar Meghalaya bat Assam ka jongi laong bau tau briu ulaong ken ladon ki briu ki baong tolek no si udan utau dekar lani udan tau briu ubadan kumta bat kumta balaong balam mare ru syata hakadaga kelumar balong bau tau briwong piap ayang sanlak kapisa ngan penkia ye ini kun jong pi balong ken kata ulalet aba uyatu utau rang ba la seilut ye kapisa san bat riulak ladi ye ki jaka puta tang namar banyo ye ga jing sumar pada bau tau briu ulayo ye kata kapisa ula pet bak bad ula jak no nang ta balong ken kata ka jing jia baga jing itu long baga kun ka jong uta naga jing yap sya ka jing jon yap kam yap lanu lasa satang ka shieng baga snem and ray day haga kata ka sngi kaba ukala kaba mod udam bagi kosil banduai banya yam lembat ka balang ka jong u haga daga por badai hang ta ken kaba ukala kaba mod banong ngan nget yo blay jonga baroshi kata ngala i lani ngala kiarno naga jing shakri ban ngala isi yo blay ban menta ken ngan wan pai no shigasem ngan yat ka jing yat lenti ka jonga kaba tumai badom tang kata ladau blay ushim no yaga kun jongaru yaga ta ngapdiang namar bangalanget bangala shanya pura haga jing im ka jonga hau nong panim jonga ken kalayat kumbalai banai ai ka julong ka jing ya burom brio ngafon ya u ba ngayo ban keli nagi pastor bagi tamamesan ilalong kumno idai kun jong iba bat kum ta ter para bangit kiba iet ka ai ka badsha kalong bau niu brio ulafon wang pastor ngani tu ye pi bai kun jonga im don show bat kum ta ngala persyang ban keren bangala ngausi ula penbet yanga ya kata gajing om ikun jonga im don show hayeng nama minta ilale shalom ban beteng biang ya gajing pule ki para bat ki henman ke jonga utrai hang nungi don ye ka jinget aga bakum kini ke sngi ka ba mga bat mangi hingi em ngi pai shega diang ngi pai shega mon ngi yo i ye ka jingdo jingkerman jong kini ka jok ka bangi ngi em men shem ta yo ngalapan kan mau banga kren shabang ka jing dok nut ka jong ujona uni ujona ki para bat ki hemben ke jonga long bau ni ubril ula sngo tu habau don halor jong ka lieng bau blay udai mau uba pen kia ye ka do ka eryong
mereka donut jong u nama ka krau ka ego ka krau kata ka jing snow ka jong u baga ei ka ba ule ka long ka ba dei ba na mar kata ka tau ken u neu jona uang berat yang asyom penyo i ya ka ni ka liang penyo i ya ka ni ka duriang baga jai jai u klempan mahap no blai u lawan u doka u labam lai sngi hak po ba de hadu lai sngi un sakela ka ba mon ni em hakani ka jok ka ba kum kani ko ki para ba ki henmen ke jonga ka ba ki briu hakani ki sngi em kat kandai teli ki snem la ruai mene kat kandai teli ki snem ke la yan ka ba ngiyo i yo blei bau don hap deng jongi ngiyo i ya ka buram ka jongo blei ngaken mau haka website lada pipej ya ka Shillong revival kadon ka jingkren jangoi ka brio ka badai ka narrator lani ka tu ka ba iNews lani ka ba kren ka ong ye kini kintien ngakum ka brio ka ba wat jingtip kum nu ken ngala banlen how can I deny ya ka jingdon ka jango play ya ka jingyat ka jango play ha pedeng jongki balang hari kasih jantia ngadai ka ba mngeti kumno ken ngala bandenai lane banlen ya ga jingdon ga jong oblay bau blay jong ini ki kristan ulong oblay ubaim para benget ki baiyay kumbanga ong habang apet ya ga ni ga jog ngamla klem da jaw omman ngi download ya ga kali kani ka bor jong ka YouTube ka internet ka bangiyo ya ka manyalap ya ka gospel ki brio ki badon haki yeng ki sam haki shnong kalaban long ha jingtia kalaban ha kali kalaban long hangno pilaban sngam ngi download ya ki kor ki bor ka pisang ibon na gini gisngi ngila kilat jing kamai kilat jing puli henrei ki para bat ki henmen ngampat jio i ya kani ka jog kajok kabam don jingkerman kajok kabam don lat haka bagajong kabang ngampat jioi kadai kajok kabam tip ya kai kaba ukres ulale habang ipai kombalaong kinong mikmat ke badan buram ke jongi haki jingja ke badang arlot lai teligisngi ke bala leitno ke bala pinsu jer ya ka jingya lenti badai ka jingem jongi obril warga sorkar gong bangimla lesi fully banyale iya kani kadon lesi ka jing shisha hagata namar ki para benget ki ba ihet ki jonga ki kmi lenti bakong ka balang habang ingi tip ya ka bor ka jong blai ngilayay bat u henry habaka balang ka pertei ka pet kombalale uni ubrio ulay alam ya lagi jong ukun shiki senran henry nigi senran kimla satya ngaken mau ya ka wahi ka jing ong jong uway ubrio lada pikwa ban pet ya ka politics ka ba jakliatam lay pet haki balang ke jongi ken para bengen ke ba ihen kanungut na preng jongi ke ba shashkor na kani ke YouTube bagi ba don hang ni kanungut na preng jongi daga jingim ka bangingim ngila penleran bangila that yalo jong blai kanungut na preng jongi haga khwai dokha dakilak ngilen Tia amin buat hang ta man kiwa ka yeng ka jong blay ngim tre banyak keren ya ki ai ke bakan jaman sim katati nai na ka banta jong pidai ki bala tip te yu jisu pidai te ki bala tip yu trai empat keren ya ki bampat ngen ya kita ki layo i ka shong haki bakin pediang lane kim pediang dia pi bat yanga ong utrai sakat no ken pitrai ka dei ka financial problem ka jing sniu jong ka juk ka bangingiem ka ri ka bangiem pitrai ka dei ka jing duna jong ka pisa pitrai ka dei ka psychological problem ka dei ka jing duna ka jing purkhat ka jabing ka dei ka spiritual problem uji suwang aga gospel ng Matias baka ni ka jing sniu kami nang ni naga donu jong ubreo kaba klaim kaba peniap kaba nuti kaba batbor kaba lebor kani gaktin jong oblay omday bakaran mga pastor ka problem ka jing kabangi im maginigisngi kamday ka problem jong ka physical kamday ka problem jong ka pisa kamday ka problem jong ki kaday ka spiritual problem kaday ka ni baro shitayaw layalam
nado kamit ngining kong bat menta baroshis ngi lada phim kala ka bamon lada phim kala ka bamon lada kani kampan kala ya phi pastor marpana shiwan kai shalai kse pelut kai ya kapor nalo bagi dunah ya ka jingim tang nyau po ba prapos nem ngiem ma ka bertai wan pelut kai ban penserwa lada ka dono jong phi bat jonga kam kala ka bamon sakat no ki para banget ki bayan anang yalap ya ka tien ka jong play phim ngau bau jisu ong ye kini ki jo ki kentien sakat no khon nganang yalap ma phin long ki jo shi ki jo lakmi lenti baka balang presbyterian khat khandai snem ngalong wat ki bam ngeng ki ong u blei jong ki kristan u dei u blei u baem om dei ba ong manga ide ginong yalam jong ka sengkasi hagada ka por ki ong bau blei jong ki kristan u jisu jong ki kristan u dei u blei u baem ki acknowledge ki basa ang te hanong krem and khat khandai snem kalayad ngila penleran yo blei ngila de ban long mangi ka jing shai she ka berthai ngila de ban long mangi kan nuksa bat ka jing kermen ya ka jing do jing kermen ya kan ka jok ka bangingim and tang namar bangi dei tang ki baong ngilang ngej ngi klem le o jisu ang sakano ya pi ngan sha ya pi ngan yalap ya ka tien ka jo blai ka baar ong ga khot ka baar pho kiladon ka jing yakran kumta ba ga khot ka baar pho kna manum slem ka por kong henry ong u jisu yo kenja o ba kum uni onumi klem ka jing duai lada phi klem duai ken mau u kenja o ba kum uni phinomla ban penmi lano ro kawai ka banga kwa ban ong kalong dei tang ka balang kristan kahikai ya ga jing duai kidan ki wei kinyam baro aga berthei ki duai penepet ya kan yam Islam ki dam san ban riusien ban pai shata shaka shnong ka bakiong kata ka Mekka ya ga ban duai san ban riusngi ki Hindu dang step ki ke aku aban yetu ye pi kidan kawi ka jingja ye wei bahayeng e jonga ide ibam patlong kristan ngadang kena ngampat long pastor ngaken mau ha ga por itia hajing tia nama kidege bahayeng ngalet kai ban ngadang shim jing shim nang tanaga kamra ka ba idon idi laka jingdi secret komne bat ka syong ukhi ujuman hang ta badi ong ie utau jumai uie shisha badi kenti nang ta na jing tia bandem khosio ngakendet hang ta map jisu yong sakawai ngaken mau haga pohor ki para benget ki bain ki bangadang puli hang ti hapo puni hagi snem ki balalit no ka bangadang puli ya ka bidi hagi snem ki balalen ngakan mau kadai ka wei ka pepar ka bangadai banle bagada galong kumnu banwan ra ban penyoi lani banwan ra ya ka kelas ka bayadai ban ka jing mani belai jengki wei pat kinyam kanyam Hindu kadai ka wei ka bangayo ya kata ka assignment ngalay lang badway parlok o baday utraishnong nagadaga jangka o baday ru utrayeng namar kinong gidukot hagadaga yeng gejong u kebalakala kristan daga jingbet ngelapan ya kita gibriu lani ka bahayeng ki jongka ubalong kan nak ke jong u ya kaban ring video bat ya ka bangin pen i kumno bakini kim mani blai man laga step sau shiteng ngela ya khie habangi pej bat utau parlok katakan nak ke jong u ka jule ya ka puja man ka step sau shiteng bat habang pej nga observe ngimla ban yalam namar kamdei ka kamram jongi lani kamdei ka assignment ya ka bangin yalam kadai tang ban shu observe lani ban pej mi kumno kim mani belai bat ya ka wei pat ka kam nge se selok hadien ken balong ki para bat ki henmen balai bang kwa ban ya tu kalong man la ka step ngisa shitayau man la ka step laong ka khi ka krum ka pen itanat ya ladi ka kre ka krum ya ladi ka pong ki jan ke baitanat ka deng ki kadu bat clear bat kani kikti bat kejan kasdang ya kata jingle nyam ke jongka kat bagadang tuai laong yoi ya kata video baka sanga ya ladi baka kti kita ki kadu ki dong ya kani kti kini ki badon ha kani ka clear ke jingdang ki dong baka snam kami ngam
sngau thu kale ayu namar ka diga ktien marathi ngalalek biang shega college ban nga ong kan yo tau parlong sngau bahasi penkala shega kentin pareng ka bangala ban sngau thu lani ban ya keren bat me badai hangta ka baga doknot janga kapany habang ayo sngau yeki kentin ke bakan ne ka briu ka dwai kong ko blai jonga sakat nuti men snap jari nga meui ngala penmong kikti ki gejati mem hunsi balai nga jenjar gadni balai keng mem jubab nga usadu sandar sing wong haga kudlat ka bompat ngej balai wong lada donu balai ubayem pen pausi ngadon kam ti yo tau balai mangabat mapi ki Kristan hong unong rai syam siem haga lai spa sabuar don belai hapo dengki belai bakumu belai jongi ubas ngau bang ban map bas ngau berai ya kayam ke jonga pipulih kitab Exodus kalenang ngabalai dekat kabanyau Moses wan ngalayos ngau ya kayam jongi kun jonga nakot yami lek pelan no se yaki kon jonga idon ti yu blai yu baem kanu sien piladem ko siu banduai kanu sien piladem kanu kenta pila pelot agak jat jogutrai pangi ong yelat ye bangiri ki Kristan tang nu ken nginom sya job ko ki parah bat ken ben ngaken mau hagada kapor khat khandai snem ben shua kabatang syutihet gajing seng patiet kabaje kabar kadonod kala kende pangadiban kiyo syagayeng gaja utray henry mentapan syanukan gaja pidang bang manduai kiyeng kisem jongi kumno ngitip ya kata ka kenturput jong kata ka isu bordar kabami hagini kisngi usai tanru uya leh te ban kentor bod ya pilasi ya kanong rem banong dai tang hadu hang ni melah ban yang na bar ngilom ke jongut rai pila yang banduai kumta para bangai